testing na. Test positive for heroin ba? One in here testing na. Henry ngut kinong khai drok kila Shah kem ryngkat bat u heroin na lower lau chumia ha kamit khat Henry tarik u banai lebe. Kani ga jiyo kem yo uni u drok ka de hadien ba ki pulit ka anti narcotic task force jong ka East Khas Hills kila panlong ya ka jingkhan ra ha ka te jaka. Ha ka jingkhan ra ki pulit ka anti narcotic task force kila yo kem Henry ngut ki breu bala yo kurup ru hadu hinyo punyo point gram u heroin bat khat khandai tili kisnduk let bala tap drok u bakhya iwei point hinyo pui gram. Layo kurup ru ya kapisa Shillad 8,000 tingka, artili ki motorbike, kawe ke scooty, bat tili ki mobile phone. Hadian bala pendap ya kajing dan kam jong kaan, la registered ya ka case bat kajing toket kalaya chak hamat ban lap shushu ya ki badan keti.